Shubor nakashlem jong unongsan hima. Menteri Katanat Puli Puthi ka Sarkar Jila uba Lakman Rambui ulaple ka jingtai bathamai jong ka ying school amtapo government lower primary school kabla seng ha usnam shijakhnai spa san phonyo bat ka bashakri menta ya ki shispa life wengut ki khna school ringkat sangut ki no hikai nadu pre nursery hadu class 5 uba Lakman Rambui habakran halor ka jinya linti jong ha kalyang ka Puli Puthi nadu usnam ha jak khat phra Ulaong baga jingno senyang ke beningkong jong kelas dang daga jing pelat pisa ke saulak san hajar tingka syaka SSA Upper Primary School Fund. Ulaong baga diga yeng thamai ke pen omtang ye jing tei hendai ke jing persyang jong ke sarkar ban penlong ye jing pule ke babet babyang ke balak ban yo hamana kishnong. Ula pen bena basyan an sepentrikam ye ke Mission Education 4 ban pen bahai ye jing tei ha school sarkar hak ba an yo jing mentai ya ki jaka pule kum ka umlat khur bat kalamin government LP school ya ki jingalang la penya da principal ba yang rai khongyong bat la yo ka jingkran pdiang no secretary shnong amtapo McDonald Pothmi kumju ka jingkran lingkot chapang school na uwa he shnong amtapo uba bhun manar la pen phu pen phiang ya ki jingalang da ki jing shimenta ki khna ha ki jing roi bat ki jing shat ha ki jing nan lang ki nong hikai ki mikik pa na lor ki rang ba ka than Bakskar simisala peni ye skim repot badlunch dang don kicing thot. Bre barok bre ngiyai nang tilan ba kicing thot. Bangi kermen ngin salat. Ban play kalat. Ba ngin penyai ye. Nama pangilan kam ye kiyaw kihat. Ilan kam kici hikai. Dan takadaw yo da play ya po. Skan persit menta. Ngilala dang snaya katakaway ka prime hop. Ban ailat. Ya kinong senka. Ailat. Ban ay jihikay. Ya kinong syongsyon. Haka jintrekam shimet baterten. Din takada. Kulong kami, kulong pa. Koperasnong. Hapo am tapo tongin yesnok tila watong baka sarkar kaklet udaro MLA jampi ubanong klet lanulan pilayai bawat ong baka bakamsan menta kadon kajing atlong kisamla kijangi ba teng kinong gibreu dan kam dan jam le ayu ban pule nai ngaong ngi pil dak ni khon gi jongi kin le rab sensar lor bol hebor sensar da ekin bam harenga nga shay ong baro upriu basta mano bala ban lem lakhem da pe kalat kundo like ban kren ai lat ya gi khon jang phi bakin le sa school bah kin saindur ya ketua jing start ke ayu boleh maka sarkar lembaga skill development kalau aira bakumno bangin pimpen iya kasap ke jengi bakumno bangin la ban saindur ya kasap ke jengi